Teki parlok kumjur ki fans ki basyak support ikan ke channel. Menta ka sengi ngilapoi ka benta ka balai jong ka series ka bakerteng DRX. Delek se dona pedeng jong piru ki badang shu yo i thamai ka channel lene ka video. Telada pisngau ba pilong ki ba like lun mau ba subscribe kanang ba pinyo ken ya kita ki film lene ki series ki ba ngasyak wanra ka channel. Khoblai si bon nak benta jong kata. Te hakabede ba ka benta ka balai jong ka series kalong ba karon kam yang ngiru bangin page look liak hakabenta ka baar jong gani series khanang bangin la ban beteng lene ban connect ya ka story kumno ba ka yakin khanang ban kham sung thu shagin te hakabenta ka baar jong gani series haka last part ngi yo i ba utau briu la dei rius new hi uta babut din ya ka yujin ban ngim tip ru ukwa ban le ayu ya ka ma le se ukwa ban le bejot lene ukwa ban lutel lene ukwa ban tu ngim tip tang ba kata ka jing bud din jungu te le i ba kayujin kalayo shwa maka kin ban pen saw yo kin te uyun jun ro la budin hi kayujin ha kata ka janmet tang ba ula kham slem na ka jing trei kum bala ang ma umla kin ban bud hajan bat ka kin te kum ta utau breu ula yo lat ban le e kayujin tang ba kayujin per kade ka breu ka ba kum ba ong ba kade ka ba erang ma te kala yale hi utau breu baru kala job kala mot man penyap sendan tang ba uyo ino uyun jun te hang ta kala sange na kin te uyun jun ro kum ba ong ma ba namar ba ka yujin kala dumok yu namar ba umla ban dandang rekat bat ka kata kopor kelajar syak penyap sindang ma te kala dumok yu te kala keren de ki kentin ki ba kham e te kum ta ma uru las ngau diau hi mulumala te ban leilang bat ka kata ka yeng ba ka sa ru las ngau thait kum ta ula phaidin ula syong perkhat maroi han ne ke te hedin pat kawan kata ka men sing ba bah ka long ba kamlong te ban phaidin na kita ki parlok parajar de ban leit pan mam ke te kum taw leit phai biang sikata ka jaka ka bakasa de dal apoi te ula pan mam ki nakau ong ba mam yang ama yujin ngalong tong ubri bom biang bom dam ngadon shibon ki jingduna ko nya kwa hi ban bud din ye phi ban yadai phi na ki jing sneu tang ba kadon pat kapor ting ting ngamla ban biang ke namar ba ka jing tre lane ki kam jonga ya makar ka ong kam lele ke tang banane shikhaman ka ong ba uhab ban smuthu ki nya ta ma namar ba barbor ka porba umdon ma uam ki wan be kita jing sniu kin namar ba barbor kini ki jing jia ki ya jia baru ki long kham long kha kin barang ni ma ur long ba ka kum kata ka jing la bru jung u unjai persang kin ban long biang kin ka kum kata ka jing kwa jong ka barang ni uyun jun long ha ka ba kam dei bandu jing kerman kan dei ban yasha utip ba ublei udon be kata ka plan ka ba khamba uyo i te lada ka yujin ka yat be kata ka lenti ka ba bhahi kaba long bed kaba ab jing kerman ya kata ka jing bha kadon ka jing sene oblei kamot ba ublei ula kan ma pen bed ya kita ki lenti ki ban sawan ken namar ba kum ong i phir ma ba ane ken kum jerme ya arab khandai khatwai khalai la thok ken ba ha ka por ba ubru kutlan ublei thaulat ken lada ubru war jo ublei ken te hangne u yonjun ru ong ha ka ba ma udon ba kata ka jinget ka jing kerman ba kat ba kita ki jing e ki nang jur ungai ruba kata ka lenti ban pen bharu ya ka jing im ka long ba kanang jan gen syata ka jingba kumta kan dei be bandon kata ka jing kerman gen hakaba kam dei ban phaidin gen kan dei banyat be shakhaman baru kan dei be bandon kata ka jingen te ka yujin ro hangne kelas ngau kuman kelas dap mesim gen iya kata ka jing ai mesim jong yunjun te kumbala syai anda hawa ka yujin kala le tre te uni bos jangka le i ba kata bande chengne rendang jangka te ula kham perkhat khuslai hindiat yo ba don ke bala jia kan haka tang ban kali be direct ru usngau kumno hire namar ba bunsen ke yujin kam dalong ke baparia ma tangba kala khia pala na sim jingu namar ba kham long ba khli ki ne ubri ma kham don jing khli na mata jing kiwe te ula kli ke haka ganda ba ula kli haka te ka ong bam don e re ka shudan kata ka jing pakhu pa kham hang de hentai ge e ma uru ula kli kumno kata ka jing pakhu harandang be msngau la ngen bun ki bru da ki pakhu pa kham te de ki gejat ten re ke yujin pat ka shus ngabe te hang ne ula ong haka ba pek ko parama uang ya kakak para ken namar ba ulak kenya kum kata ka bahing sem ken te ulang ka pek ke para laradan ai ke ba phi sim jinja sim jingge la ne don mono bale ben le khoi phi la ne ba buddin ye phi ba penthut kun tia jeng phi phila ban ong hanga te ngala ken ban yarap ya kata te ka yujin ke ong ba kam le re don kam ra ba phi yarap namar ba ma laradan kum kita ru yo lese ngala hiru ban kol ye phi ngan sakol hi ma te uang to ka biang ken kum ta tang bau ong hakapet ya phi artetin kin ban pha yarap yanga namar ba lada philong kumta kamot ngas ngosi kin nga te anda bau ong kumta
kelak khamdon kata kajing kata mesim jang ke Eugene ke long ba wat hang kali ke pertai ke basneur dong don ki briu ki ba kwa ban yarap mau kham tam le kita ki strangers kum ong ka parang long ba kita ki riu phala ki bam da itu ba tang ba ki dang don ke mesim ba ba te ban yadai ki we ban yarap ki we te kumta kelak kham kemen ki mesim jang ka te kata ka we kemet le i ba Uyunjun udang le ring video yo kpa jang Eugene iman ba uni ukpa jang Eugene udi ya ki mar ki bom de kin ha ka ba ki imlang salang kamla kin ban pediang ya kata la bande udrong la bande ya kiat la bande kino ngimtip ang ne kim da pen i ba kin te Uyunjun ru la ring video khnang to kpa jang ka la da yo kem kamot ba kpa jang Eugene ula ban shong pa patang la da shong patok kamot ba la lai kin ban penthun ya ka Eugene ten re kata ka por kat ba Uyunjun udang ring video yu ukum yo i ken ya kata kum tau la mare tenda haba ula mare ula phet tu Uyunjun ru la be yu badanda haba ula yo te hangta kila ya sho ken te kata ka jing ya sho Uyunjun ula mon ban tit no yu do tau mau tang ba udang don ke mensim jing artatin kin ban penjap briu kolong ke basniu te usange no ken bad hangta hiru ki pulit kila poi te kata ru ka por i ba ke Eugene ke yu i ken ya kata ka jing ya sho jongki tang ba ka wei pat ke i ba uni Uyunjun umla kin ban penyap uto kpa jongka te kumta kala kham e mesim ka namar ba ke Eugene kala ong teng kin hu ba na ka banta jongka ma lada dei ba un hab ban penyap ronde ban penyap ladon ke jingkular ka bakum kata tang ba hang ni umla kin ban le kata wat uto kpa jongka ru ma umnut ban penyap te hang ta kala don kata ke jing sngo e mesim ka long kum ba uthok ken te hadin nang ta pa lo i ba la le ra no yo Uyunjun yo kpa jongka bat kumju rumakar kale langgen sipot thanan pan ai kata kajing bishar te kata kajing bishar Uyunjun ula yathu kita ki bara ki bala aja ken bat hang neru utau pulit ula ong uba pen i kin kita ki proof lani ki jing shisha hai kita ki evidence te anda haba Uyunjun ula kla ya kepala jung umdan kata mobile pan ban utau pulit ula sai na kepala jung ula ai ken yu te anda haba ula ai te hang ne Uyunjun ula i ba kita ki video kim don shu la don badilen te mano badilen kadai ke Eugene hi kumna ka delete ru namar ba hakata por bagi yesho ka hap no ka mobile jing ti onda bagi pulit kila kem ti ki klem yo i ba ka mobile jing ka don hangta te ka yo i no ka ne ka Eugene ken te ka Eugene kala le sim bar ru kala delete ya kata ya kita ki video ken te belai ka delete ru ka long ba ban pelai ya ukpa jong ka na kata ka jing pharep sneu ken namar ba ladau ni ukpa jong ka usushong patok ladau myap tangkat no sngi hi ula like te ma ula light nang ta kumju hi wan penthut ya ka tagadau ba ladam penyap no yu ne briwam kamot ba kaju hi kan wan siwan kaju sigaju kata ka trauma ya ka kawan siwan kata ka jing penjenjar ya ka dia mentoy men pensyok patok yu tau briu ladam penduk sendon yu ne ka perthai phi hadu kata ka men sim jongka ru kalong ba ka ka men sim jongka Eugene phi hadu kata ba ka men sim jong Eugene kalong ka ba ma hang ni kim pen i ba ka kwa ban penyap yo kepala jong tang bala dangi pet ye kerkom ya jong story ka kwa hi man penyap tang ba ban penyap dalade yo kpa jong kam kas ngau sangsot kas ngau long pop haru kata yo ba ki her patengin tagrau kala plan lani ka yasha haru kata ba onle da ki wegin mo ban penyap to kepala jong namar ba ka jingle jong u yakar kalong ka bala syarkhai haru kata kin lada pipet lei ka series dalade hi pin yo i ba kalong syarkhai haru kata kin tagadau ken ba kapalai khanang ni kpa jong ka bon lai lut baru kapalan da kumbai per kapalan kalong ba wadana mano ban le dan ban penyap yo kpa jong ka kasem sanga bahaya kata tang ba ban le la de pat kam kwa pan te kalong kumno pat hang ne ba Uyunjun ula sya set patang tem don ba hajir don balik pelai ju uru te kata ka por Uyunjun ula syang sa bej pa patang te kumbala syai pat anda haba ka Eugene kala le sya kata ka jing tre jong ka la ye i ba la mi bandage ane rendang pan ane na selang jong ka te kini ki bandage bakata ru kadai bakata khanang omdei hi badan ki jingmong ami phi balai ka sele kumne kadai bai ka plan khanang ba anda haba utau bos jengka yo i ya kita ki bandage kat barang mi isngi kat nang bon kita jing tak bandage unang khusla shu khanang ba hakata ka jing khusla jeng um ba kanang pen kende ya kemsim ju ba un kwa ban yarap no ya ka namar ba hakata ka jing long marwe jengka kan sadan kata ka mensim ba ukwa ban lejbu ya ka kala tibet ba kumno kata ka jing long jung to bos jong karu te hakata ka poru ka long ba ini ke Eugene ka ya keren kin ba to bos jong ka te mo uru la kali kin ka ong ba belai kumne kanang mi isngi katang bun kita ki bandage sipang na rendang sipang na ne na selangman tim la sai pat mi sana ei pat kan re ke Eugene ka ong ba kam le re kidan ki briu ki ba syuk takti yang atang ba
kimpat panjap yang ngaki pelit kim lak man lei egen te uang hakaba ka bahaba ngan lej bu no damanga ken ya phi ma man la ka met ken namar ba la philet phiwan marwe yo le sedan ba panjap pat phin le no kong em le re ngam ting re uang banga khuslai ken namar ba banga la sim ya phi kum kata ka bahing hasam ken kumba kino ki batre ne dukan janga ngahaban ba klik ngakhanya ki kum ki bahing hasam kum ta ya phi ru ngahaban pikir ken ya kata kham tam lei phi de ka kan thegen te onda haba ul ong kum ta ka yujin kelas ngthu ba o ne ubrio udon sisa ta ka mesim ka babha baru le se ngala ban panon kam ro ne ubrio ba ul sim kuput yo kepala jangken pi har hamen sim jangka kala sim nak kum ta ken kadan bet ka plan ka baslanden ban le ne ban pendam ken te kata hi jan men ru la ye ba uni hi bos jangka balai bu ya ka namar ba sngo hon la dam lej bu hi mu uting kin yo ba je e ya ka yujin te hangner ka yujin kala kali ma ka ba ki dang shong ha kali te kala kali ma ka ong ba ba su khot bet ba kin yo kala khen kum tau men kum ba u ong hi mu ma u khen ya ka la nei kita kum ki ba heng te ka ong ba balai ma phile kum ne ma phim snga bundor ban sep e ka ya ka bor ban le bha na ka banta jeng ki wei klem da yo e ya la de klem da yo bai nang klem da yo ki e ma ba mangar ngam la ban siu kliang i phi sakawe phi ai kam nga phile sakane te ha e ka ta ka jing yo nang jong phi tiang new bor jeng ka long ha ka kam le ya ka ta ma namar ba hakajing sengat thu janga ngasnga kumba ka dei uble hi ba ya ngai gani kemin sim ka banga la ban le bhai ki wei bangan don ka jing isnei ki wei bangan ie ki wei ngangai ru ba uble udon kum kane ka jing long ma bo ie yengi wisnei yengi udon ka ta ka jing ya jan bat ngi te ta ka dau ka ngar ma kwa ban long kum ba uble ulong kan kat banga la kan bar hang ne ru ong hakawa yujin phim dei bandu jing kerban ka jing im jong phi uble udon ran kat bat phi kan bat kane ka jing ya kandu jungi ru kare ke e ba udei uble ba panjai yang ner ko yujin kal ang uba nganget ya kata hi namar ba bunsin ngala poi ha tersim jang jing yap tang ba kata jing yap kamla man rong yang nganget ba ublei kin ba ya dai nga su thu ru ya kata jing don jang ublei kin ta ka dau ba ngan tieng ya jing yap ngam sngo nang shu ban tieng namar ba nga sngo kumba ngadon bet hakti jang ublei le se bun kita ki briu ki ba isi yang balai ben yang tang ba ban ong ba ki penyap ya kene kamen sim jang ya kata jinget jing kerman jang kimla kin namar ba ngadon ya ublei temu uru ong ba ka biang kin fidan kum kata ka jingat ba ka jing kerman ho blai bon te ka jing im jung phi bar ru ba phin poi ka jing pha udon kin kata ka plan le ula pan khre mata jong phi te kum ta ka yujin kala aingo kin ya kata ka jing I mean sim jong tau boss jong ka ten dala poi kata ka jaka ba ka yujin ka sa te hangne ula yi ba kata ka kamra ba ka sa shadu shejrong ba ka surak ro kala jingai tela da jia kono kanam sneu ru ya ka long ba kala jingai ba kan lek khat jing rap kin ma amar bakala long shajrong ba te hangne ulo ong ka bola khuslai ba sa shiru shine le se don kono ka jing jia ta kan jinjar hi maka ken ten re yujin ka ong ba kumbang ye keren manne po kaliam uble unya da ken yanga ten re ulo ong ka ba ot kata ka de jing shisha tang banala de hiru ni don kam ban yada ken ma khanang ban light ni ken de jing sneu ken te makar ko ong ka biang hi te hangne ulo ong ka ba uyo sngo ba ka sa lang ba tau kpa jang ka ma usngau kumba dang don tok pa jang ka tu la kli ekin tok pa tenda haba ula kli kum ta ka ong ba ot ngadang don kpa tang ba ting uwan hi tang ba bun sin juwan gen namar bo trai bat ka company te usa bet hata company ken tam uru ula sngo khuslai shu ken haba ka sa marwei ong ba ka ba ban lek wat jing wai no ya ka shaba dei ki ba khap stor ken khanang ba kham shngan ma ten re maka ka ong ba pisaru jenjar ken ma jenjar pisah te ong ba kamdai ban khuslai kata nadukan unhaban pendap lang ya kata bat nasni jeng uru la ban le ya kata ma banyak ka ba ka sim jinjar ka khuslai ken te ka bahaba un uris na ka bahaba un pantam ya kata tulap jeng karu khnang bakan la ken ban kham im suk ken ya jeng im jangka ten re ke yujin pat kampriang ya kata ka ang ba kadang sngau le ran ma utau briu la yarap hadu kata ka kamru ai sakita kita te sngau le ran te ka ang ka biang bet hang ne long ba hisenia bet ya kata jeng penjajong blei bat sakawer ko ang ba anda haba kala khambiang kata ka kam ka jam jongka te kan sa shifi lane kan sa laiwat ying wai hi ken shakhap sor ken temu uru la pediang ya kata ndrei kan bagi dang ya keren kata kapor utau briu ba syait budin ya ga yujin ulawan de hangta ken uyo i uni borsin ka ulalej mare ula bek thong yu tang bau klembio de hangne uni u borsin ka ulawan bat ula keren ka ong ba kane te ka don jingma bhaban sa hangne tu ong ka ba ka bhaba kan lej sa sheyeng jong ki ba yeng jong u ken lane ka bahaba kan le sa yung jung uru mo un sa le sa na si yung jung imegin ten re haba khadu ka yujin ka ong ba nanam la ban le kum tama ka bahaba kan shong bet hang ne ken
bangan sabit yang ni bangan syukhang yeng te andah ba ka angkum taru ula sngau kum noi man pan bor ma kam pat dei ga bru ko badon jing dei than pat u te hadin nang ta pat u shulit ra tang ta bat uang hakaba pe ka to bat kadon jing khang jung phi kadon ka aka safon yanga baru sepenon kam na ka bat ban ya dai le te ka yujen ru ong ka biangin kata tianda ba to bos jong ka la leit na nang ta te ka lapan prano ya kita ki yeng gisem jong ka ngim tip na ka e ka daw ba ka la le kum ta tang ba ka e ka bangila tip ka long ba haba ka yujen ka le am kadon bet ka plan jong ka cylinder ken pi ka de ka ta ka bangila tip tang ba ya ka daw pat ngim pat tip ken te kumbala syai anda haba ka la leit tre te to bos jong ka la kli ka don am kata ka jingjia ma ka bala ban je ya ka kata ka met ten re yujen ka ong ha u ba kala ngos ir e plat kata ka met te ka ngau tieng kin ban sa hang ta hieng te kum ta kala le sa no shing jong ki parlok jong ka bat ka wei pat ka ong ba anda ba kala le pha shing man step ka ye ba kita ki janji nap ka yung jong ka baro long kala shu prabet ken te le sedon balik rung kulmar ken klem da tip ne klem da bana ken ma te hang ni anda ba uli ngau ya kata am kala ban khie shu ha kata ka jing ngau jong u ken te ngau thu ba ma lada ka yujen ka don marwe hieng ka mot lada wan men shona men tu men lu tem kila bai ban rung spo yung jong ka wala da ka set kod ru te kum ta kala ban khie shu ha men sim jong ut te uong ba ya ka ba man ta ka sngi ka long ba ka bhai u bom lej bu hi ya ka ken bar ru lada kam tre ru ba lej bu ma u am ka long ba ka bha ba kan sa na ha hieng jong u ken bat ma u lej sa na shi yeng jong ka kmi jong u ten re ka yujen ka ong ba ka bha ba kan nam lej shino ka bha ba kan lej sa na shi yeng jong ki paralok ken te mo uru ula kham sngau shnganya kata bat hakata ka janmir le iba ujur ba to slap tangba anda ba ka yujen pat kala shong hakali kala text u ko ong ba ngasngau don kam ba le shimjan na yengen baru ban khang talai ke yeng namar ba ka kham khang talai ke yeng menem stem te anda ba kala ongkum taw lak sngau khuslai ken ba kan le shi yeng ru ma te umla shu ba le e tangba uang ka ba la da je e ka ba ba kan phone le ne ba kan call ge yu te makar ko ong ka dei kum ta ten re ke borok kalong ka de ka plan jong yujen hiba kam kwa hru balik sa ing perlok na balik sis ka plan jong ka kalong ban trap ken yaw taw nong shon jong ka ubade ku pa jong ka hi namar ba ka yujen kala tip ba hakata ka sngi lene ka ta ka janmen ba taw ku pa jong ka un sawan shim lene un sawan ban khlong pisa na ka ken ten da ba ka yujen kala poi hieng kala i ba taw ku pa jong ka ula ap ya ka ban khlong pisa na ka ban pan pisa na ka te yujen ru kala le sejan jong ma kala le kro le kajor kala le ien kala ong ha uru ba kala thiet ya kata ka tupia ma ka kwa ban I give you na marla slim kam ju le bhayo ka pa jong ka kalong gumba ka kan tat yu anda ba kala le kum ni am ula ngau lango ngau phla kan kala kudup ru yu bar hadin ru kala ai hu ya kata ka pisah kata ka erbak kan ndai pen ban anda ba ula pli dap satang dagi tagi kot suda kan ane kata kot sada kan ka ba umdai ka pisah te hangne ken ula yos ngau ba kan ne ka yujen ka le kum ba insert yu lang kum ba khen ben yu gen ma te kum ta ula shot ula dat ya ka kala kiu ka ta ka jing bitar khri jungu tat hadu ba kata ka jing shot jungu ka long ba kanang kiu ka ta ka jing bitaram hadu ba udah kwa sendon na penyap ya ka te ka yujen ru ha ka ta ka jing shot te kala call ken ya u tau bos jong ka tang ba umpat simfon hang ta udang bun kam biman te hadin anda ba i ka miss call ula call kala ya ka te ka klem sim shu te kum ta ma uru kum ba kala text menema ka ang ba kan le sim jan hieng ma bat ku khang talai ke yeng tang ba kata pat ka phone ka ba u call ya ka klem sim ka mon ula pharap be badan ke bala jaya ka te kum ta ma uru wut ula le be shi kata ka yeng jong ka baranda ba ula poi le i ba tau briu ula mon pan yap ke yu chin te ma u umpat tip u de ku pa jong ka namar ba umpat ju itu iru meno te hangta ula le bet marmar baru ula pelakin namar uli i ba yu jin kala masaujur yo ba ka yap ru ten re to pa jong ka pat ha jing dam la shim da ta kan si ula mai aka ngam jungu te to bos jong ka ru kata ka jinglong ba ong ba ban yada ya la de ma te ula kum ai shibat kin na khli jong to pa jong ka ula yap be haju ken ten da ba to pa jong ka ula yap te yu jin ka ong ha u ba uniu de pa jong ngai bale ben nga te kum ta yu jin ka ong ha u ba un de ban phet na ta ka jaka aswa ba ki pulit kin poi ban mo urus ngau sak kale hiba tip bob de ku pa jong ka te namar ba lada jin ba utip bob de ku pa jong ka watang ban yarap ya karu ngau kwa ken namar ba kumno ban ktak ti yu ku rujat jong kiwe lada ule ben le khor kam dan hakum kata dan re ka yujin pat ka set up khnang ma kum bang da pharang long ba ka karyam khnang ha kan ka shrip ka long ba bon de kita hi ki bru phla te ban penyap to ku pa jong ka ne ban le ben yu pa jong ka
Namar ba kam kwa ban ketak ti da maka kin ba penyap yu to kpa jangka la ne kita gikur ki jangka namar ba lada kale da maka long ba kabit snama kti jangka kan herai be kin kita kajing penyap ten re lada le pat da kiwe yam maka kala lai loitin la ne kala lai kata kasni jangka kin takadau kin long ba ka plan ba kajing le kum ne ka long ba khnang ban lai no na kini ki basniu kin ki ba her pateng ma le se kadon kata ka pop her pateng ki yung jangkir ka yujin ka kwa man penkut hakane ka rukam kin bat kalong ke basni hiru kene ke jingle jongka tangba ka bakut bat kalong ba yujin kan ngau don lat shu ken namar ba kata ka jingle jong pa jongka ru kalong ba la shir khai ken takadaw hang ni anda ha ba to pa jongka la yap ru ka kemen hadu kata ka ngau kumba ma wala da kita ki dur ki dar ki la sniu dur ish english ru ki la kdia ru tangba utau briu la le no na ka perfei long ba ka ngau lai lui ken namar ba la da udang don si ai dan kan sayap ski ru kam don kata ka jingle lui bat kata ka jing ngau long kemen ge hata mesim jangka te hadin ru kalong ba loi iba utau bos jangka ulangan hi kata jing syakem bat anda ba ula syak tokit akita ki pulit ru kalong ba mu ong kumba usya ai drok ne usya ai penthamel ne borjado yu umtip ba ula le yakata ru te ula phlalut iki akita ki pulit te anda ba ula de phla te ki ong u ba hap hi ban syang patok namar ba ula penyap ka ki briu te mu uru unle kumno hi ma hap ban ngat hi kata tenre kata ka kes keempat kut kata namar ba hadin anda habau tau inspektor relate ban tokit ia ka yujin pan hapo jong hospital te hakata ka jing tokit jongu kala yathu hi katkum kata ka jing tokit jongki te hakata ka por ka yujin kala yathu hi ka ong ba hoi ba u choi mau tau de boss jongka te ula kum tit hi yau to pa jongka kata ka bat na khri jongu bat ula yap ashen gen long kumba ka yathu i ka ba ka yo i le ne kata ka jingjia ka bla je shagen te henre katba udang tokit ia ka yujin utau inspektor kalau poi ka phone na utau CEO but utau CEO ru udai u boss jong choi ken imat ba u choi utrai kata kadukan ba u yo pateng na utau CEO ken long kumba ka de ka kontrak hi te kamot ba u choi udan jing dei ba utau CEO ken ba phone na utau inspektor te hang tau CEO lo ong hau tau inspektor ong ba undai man pelaj na marmar ia utau choi na kata ka kes jongki namar ba lada pelaj kumat kala banja ke EU te kata ka jingting to inspektor la perkhat ken ban penkelana ke ya ka kes ken bas kaju ka por ka long ba utau CEO la ong to inspektor ba lada ula man pelaj u choi na kata ka kes te mo un sai u ka pisa ken long kumba pan bam pisa ken u te hangta ken isuthu ba un inspektor upen kelak hongpong no ya kes long kumba bret no iki tagi pop kisang iki baro ha ka yujin ken namar ba ka yujin kam don spa don pau don bahing don basem kin bala ban yada ya kam don nong yarap ya ka pi kolong ga besuk kin ban berbet ya kin ga brio te anda hadin pat uni u CEO la yakundu baru choi kin ulong ba ngilaya perkhat ban pelai na ya mena ne ga kes ma don kam shu ban syang patok tang ba uni pat u choi ma bade boss jang ka yujin udang don pi ka mesim ga ba kolong ba lada ulat ma u pat ka yujin kan poise e kin amar bu sung thu ya la de ru ba don ban talang kin ha kan ka kata ka kes kin ma kata ka crime ane kata ka jing penyap ten re une pot boss jing u la ong u ba mdai man perkhat man ta jing ki wei udai be perkhat yel de kin kum no bon laj khanang ba kata ka kontrak jing ki kan ja shikman khanang ba ka business jing ki kan ja shikman mdai man perkhat than yo tau du busuk kimat ya tip hi kin te hari untuk CEO ulami na kata ka jaga bar ru ulalai ai kata ka pisah to inspektor ban pendem ya kita ki kam ki jam jing ki ba kila yakun ten re kata ka por ka yujin kala yo ban shondur ya ka ba kila le te kamut bahang ne ka yujin kala ya artali ki sabut kita kidai ke banangkong kalong ba ka yo ban record ya ka jing ya kren jengki ka ba arpat ka yo ban shondur ya kata ka jing ya pen bam pisaken tang ba ka wei pat kalong ba ka yujin ru kala sya pharep lang kata ka kesken ba kila pengat lang ya ka khanang ba on yo ban tokit ya ka ki klem pelai tu ya ka namar ba bele kila le ya ka ne ru kalong ba anda haba kila ya yit ken ya kita ki text message ken hi kalong ba lada pikan mau haswa jong kan la ong ba ka yujin ma kada teks kan tau bos jong ka ong ba kan le sim jan shwa na ying kan ban le sikte si ying jong te parlang ten re haswa jong kata pat le i ba hak ta teks message kat kum ka record ka long ba ka teks leparu tau kpa jong ka ba un wan sim ya ta pisa te anda haba kila pet ya kan ka jing le jong yujin am kis ngothu ba ka yujin ka plan khanang kin ba kpa jong ka un wan siying bat makar kan le khanang siying khanang ba lada utor shor jaka kamot bakan safun yo choi sawan ban shop banda itu pa jangka parhadu baun dayap ken pi ki pulit kilas ngothu ba kadai ka plan jang yujin hi padha kumbala ong hi ma haswa jangka ne kadai ka plan jangka tang ba ke pat ka basniu kolong hangne ba
mo wat yau choi ru ulale ya kata kam sneo tang ba kimot ban pelat yu da ka ba pen bam pisa kin kemot hane ban pen pau ya kata ka jinglong corruption jong ka sarkar ne kita ki pulit kin pi kat kum ka jing batai ha ka ne ka serius kin te kat ba kidang ya tokit ya ka Eugene kata ka por te ka Eugene kal ong ba ka sngo suk po baru ka ong ba ka kwa ban ya kren bat ki pulit kin thai kin kata ka jing suk po ru ka la ban dai ba ka po jing po kin te ki la ya ailat kin ya ka ba kan ya kren ba ka pulit kin thai ten rei ka buj sante jong ka hi kalong ba hakan ka pulit kin thai kal ong ba ha ka mobile jong ka kala yo ta ya kata ka recording bau tau inspektor ubam sap ude bobam tu kin baru kala itu ba ka ong ba kala yo ban sindur ba utau CEO pen bam pisa auto inspektor kin te anda ha ba kata ka pulit kala yo ta ka mobile phone kala ngap kita ki recording te hang ta kin ka salap ya kata ka jing shisha te anda la janmian pan utau inspektor udang mi mo na kata ka patakyat kin te kita kiwei pat ki pulit ki officer kila tokit kin ya kata ka kali jing baru kila ya kali jing kali te ka jing tokit ya kali jing galong ba yo le se bau bu ya kata ka pisa bau yo kin na utau CEO kin ten rekat ba kidang tokit kim lap te imat bau ne inspektor ula ban buri kata pisa mo la ban dei gum ta kin te hang ne par uni inspektor ula perkhat ang mono bale ya kin ten re ula perkhat be ba kala ban dei ge Eugene te anda la poi hang ne ula ai teng e shushu ya kata ka jing tokit jung ya ge Eugene kin baru ula penrem ya ka arsya kin bar ula rak sendon bak tigi bilor kiat Ahmad jangka bar ula di kin pi hadu kan ne kin kalong ka jing runar jang kini ki briu kin te ba kata ka kes jong ge Eugene kala nang e ten rei uyunjun pat ukwa ban yarap ya ka pi uyunjun hakni ka por lalat ni patok bau la syak set akta ka por sisen ma bau yo shop ur kupa jangka tang ba kam de ka kes penjap briu tigi la pelait no yu tang hadin baladon ba hajir kin te ga jing thmo jong yunjun ban pelat ya ga Eugene nang ne na patok kalong ba usin ei pelat ya ka baru ya ka ma te anda ba lalai ban hajir sik pulit uang ba dei ma uba penyap yo tok pa jangka te gila kali ha ka e gadur ba penyap kin te uang ba hoi anda ula poi ha ta ka yeng galang ba ulai i ba tok pa jangka ula thiat ang tar le seu choi ula ai u shibat tang shibat empat yap kan yu breu te ma upot anda ba ula poi ulai i ba tok pa jangka udang im te ula tit yu kumbasan rubat inya khali khanang ba undayap no sundan kin marbalei ba ula ingia kan yu tok pa jangka ba ule ben le kho pelat ya karena du ba kadang red adu ba ka he kin te kadang ma ngau la sa shu ya kata kum tau la penyap no sundan yu tok pa jangka le se lada dang ailat yu tok pa jangka ban im lada kentiu yu hospital lada tit shu na tanah kli jeng le se udang yo jing im biang ula ban im biang kin tang ba yunjun pat ong ba kwa ba yap no ula tit kin kata kabat adu ba unda yap sian kin ti anda ba kili asngau ya kata kilangen yo yunjun tikila set patok no yu baru kila pelaj ya ga Eugene ten rei hadin habut pat kalong bakat ba kidang yawat benia ya kata kan ke jing ong jungu tilap ba kalong ga babakla kan uthok kan te ka e kadur ba kilap ba kalong ga babakla ru kalong kumni phi ba hakasin banakong ba kitokit ya ga Eugene te Eugene ka ong bet ba kadon tang maka baru choi ka khlam ya tho iru wat hadin ru ba uyunjun udan lang kata kacaka bat hadin ke jing tokit ya uchoi khlam ong kin bawan mano hadin jungu khlam lap iru ya kata rei ong ba don tang mau bar ke Eugene pi gare kata kin kalong ba kilap ba uyunjun ushuthok kin ukhlam dan kata kacaka ba sakawe ru kalong bagi khlam lap ya kita ki fingerprint ma ya kita ki identity den jat jungu ba kta ya kita ki tiar kitar ne kita ki tiar pen mensau ki khlam lap ya kata te kumta ki ngau thu ba uyunjun udai bathok usukwa tang man pelat ya ga Eugene te hadin kata pan anda haba ulami na papatok mu tigila lai kembe ya ga Eugene kin bakila harap bet badai makahi ke bathmu ban le ban penyap ya kupa jangka kurkum bakila lap na kita ki text message kurkum kata ka jing thmo jangka la ne kata ka plan jangka ban pengan eu choi phi hapo jang kata ka kes ban penyap briu kin kamot ba ka Eugene kala dai ka ba kham sneu kin ma ban penyap yelade kam kwa yo tokpa tang ba ka pengat langi ki briu bakin le kata kalong ka kham sneu shu kin ban ya ka ba penyap dala de hi kin tede hangne kin sastu ba kata ka kes jang ka Eugene kalong ka ba e kin tede namar ba kala e kata ka kes jang ka kumta kila rai ban transfer no ya ka shaka prosecution department la ban ong ba kila ban phasilan ba penyap no ya ka kin namar ba kata ka jingle jang ka kalong go balas ngau shirkhe kin hadu kata kin te henrei anda ba kila mot ban le ra ya ka shaka ka prosecution department te helanti le i ba kata ka we gebriu kala le punya kendu na bat kata ka we pat ka briu henrei kata ka we pat ka briu kalong ba kare ka briu ka ba syak je kendu hibar ke Eugene ki permensya ke batarwakam ya ke Eugene ke bakwa ya ke Eugene bahkan long ke aktris ken nak banta jang ta company jongki
Tigane ka beriu pat hang ne kelale yalam ya Eugene hang ta hadukan syaban yok ban ya keren bahaken. Bat kumbanga ong mo haga bentak ban kong ni ba arba ka por bai kendu bat kene ka beriu ikop pa kade ka beriu ka badan bor ba kade ka beriu baru spa bat ka beriu ka ba ngimtip ka bor ayuru ba ka don ken. Yo le se kala ban kontrol yo no inoru pi kade ka taken. Tigane ka beriu kala ong hakawa pe shine Eugene ngiem ha ka pertai ka ba menta ba ki beriu ka ba klembor ki beriu ka ba klem pisa ki beriu ka ba don am kingat bet yukum kane hi kajat lada bam sok pan kiwe bit pana da kiwe kin kumba ong kumta kin long kumba lada let snew mano ki bret no kita ki baduk ki bam dan kin bakin kit kita ki baduk ya ka pop jeng kiwe phi takadau kin kene ka briu ko ong hakaba lada phakwa ban lait ni ki padan kam ban don bor ban don spa ban don pho ngala ban penlong ni pha ka briu ko ba khlain bor lada phangen yanga kin te kene ka briu ko ong ya ka kumta kin te ka Eugene ro ko ong ba ka pediang ya kata namar ba belai bakal angya kene ka jajing im bat hang ne kene ka beriu ro ong ba wat Eugene ro kala ban pelaj ken yu na patok ken namar belai ba Eugene song patok namar ba ulale kulmar hikum ne tayam ki hab hiru ban bisyar yu mulumela ken kum kata ka jing le bi jung te garba kidang ya keren hangta te kala poi ka fun na udipati commissioner hakata ka beriu ken ba hang ne king sesutu ba kene ka beriu kalong sya ka beriu ba klan bor bar ro ke yadai kam bar kita ki beriu ba khli ki ba halor jong kata ka nong ba ken te andala poi kata ka fun ro la ye ba layok kem sendon ru yo to inspektor babam pisa bat ya ta song pisa ba uyo nau ta u CEO jong uchoy ru ilayok kem gen pi te haru kata ken ba kani ka beriu kala ban pen kelai ka story te hadin kata ka jing pediang jong ka Eugene ban sign kontrak bat kani ka beriu ma ban long aktras bakan paunam bakan penkiu ya kata company jongki te kani pat ka beriu kala ong hakaba kawai pat ka haban le kalong ba kan be ban kier no Eugene gen namar balada kam kier no Eugene dam anda haba ka Eugene kala poi kata ka kerdan ke ba ka paunam ka ruspa kidan baik ki beriu kin sawat ken ya ki kes ki barim jongka ken te lada ki wat ki kes barim jongka ki salap ba kadon jing ide bar Eugene bat ka sami kata ka problem ba ki penyap yo kepala jong lalong kumta ken ma isami ikon rum keram takadau bahaban klet yu bahaban yait la ka jong galenti khanang ba kan yait sup kata ka jing im jongka ka ban sawan te kumta ken te ka Eugene ru kal ong balada pham ong kumta ru ngala persang hi ban jengai nu beriu nomor pun bid ka jingim jenga tengim tip balai ba Eugene kala nak ka jinglong jangka mo hakne ka por nomor mensyua ki i mo ba Eugene ru ka i dan rei mata ka kala nak ngim tip na ka gadau te sakawe ru kalong ba ya kata ka kes jangka Eugene kata ka beriu kala sim nak bat la kala buri nak hayeng jangka kin kadon ka plan jangka cylinder ngim tip ya ka kata tianda hadin bat Eugene ulami na papatok tu lalai ikandu ba ka Eugene te ulapan mam iki bro ki belajar nre Eugene pat la shu donut bet bat ka ong pan ban ba kan yat nak la ka jang lenti bat mata ka sngir ka de ka sngi ka baki kendu khudu kin namar ba maka kan be nak shukta kan nam ka buram ka spa ka pho ka bor khnang ba kan la ban thau perthai na ban ta ka jing im la jong ban ma dei shu ban bud dian ya kan namar ba la ban long lem bat ka ha ka lenti ba ka yat namar ba la da udan ka man kan sathut ka ka jing im jong ka snothu ya kata tianda ba kala ong kum taw la snosi kin Eugene Eugene ru long hakaba kat ba phanan kiu shkhman phanan ruspa phanan yo kanam go boram kataru ka jing long marway kan sa leng shop ya pha phan sa ngau marway kan sa tre kita ki barok ki ba phlai enti min shwam kin sawan kin phan sa kan mau ki ba la je jing im jong pa ka jing ya enti phan salap hi kita ki barok kin tianda ba ong kum ta te kala kata hi ka mala ten re ga Eugene kala ong ba kita ki baro lang adon ya spa ka pho ki sajahi nan panjat thai kita jing bam jing di bas ngom ha ken adon ki perlap adon ngem tip ke ke ba sajia ken dan re yun ong ba pet ya kata jing long loneliness ma jong pha ya kata jing sngong long marwe kan sawan den wat ong ba kini ki baro ki la ban man ra ya jing sub dan re yun kelas ngap bet ba ka ong ba manta ka sni ka dai ka sni bang ya ai khu blai khadu ben te ba khadu yun ula duai blai ong ba atrai belai kumne ken jong ba ki briu ki banga et ma ki banga kwa ban dan lang rengkat ma ban dan kata ka jing suk lang kata ka jing it lang bun sin ki ina yang a ki nyadu ka kne jong ma nala yet yo ka pa ba baharu dan re mari kane ka briu ru ka long ba ka bang sung it ki ba long kum kata ka ba hing le ne ka para bat smuthur ba uthau sha eru yo le se ba ulas ngau kum ba ka dei ka ba e jong ur ngim tep namar ba ka jing shau yun jun bat ka Eugene lada kia syong lang he sak lang haju ru kalong ba
kimlong kum kita ki ba ong ba la adopt deh la tingkun iki namar ba isu satang kan os ngi hi pe yujin kala haban mi na yang jengki da ka ba ka haban society tang ba khlem yap la kan mau ti te kene ka dor long ba yun jun ula khenya kala pandai kum ba samla jeng ur tang ba impatip ya kata ngi sepet syakmat gen ba ka ba mata ngir ko long bang la poi syak ba kut jong kene ka banta ma banta ka balai ting sapet pada ka banta ka bat sawan gen kum no ka story ka ya kum no ka kala ka jeng im jong yujin kum le shibon sekendo pat